Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Bharatiya Janata Party BJP kanam Iatreilang bat ka Congress ha ka election siteng samai ha Gambegre constituency. Ya kanila ong dong nong yalam ka Meghalaya BJP uba hek uba dairu menteri sarkar haba jubab ya ka jingken no ba ka Congress bat ka BJP kila ban Iatreilang ha ka election ha Gambegre constituency. Baik ka Congress kadan ya la ka jong ka nongrim kidan kyrteng kidan nong Kyrshan kadan ya ka hok ban yakun election ka BJP ru kadan ya la ka jong ka nongrim kadan kyrteng kadan nong Kyrshan ngiru ngi yakun ya ka election nimdan jing ya dai bat ka Congress la ong ba hek haba penkesan ka BJP bat ka Congress kimla ban Iatreilang hakanu ka por uba hek ulong dalai ro em ka Congress bat ka BJP kimla ban Iatreilang namar menteri rang badu kari umla ban Iatreilang bat Rahul Gandhi uba hek ulong baka BJP ka scam jingmut ban job ya ka election bat dai namar kanika jingpen yang kyrteng ban yakun ha ka election siteng samoy na Gambegre constituency ba ulapan mi ya kanika kerwa.